Sngew ba don hapoh dohnud ban kren ei ei. Sngew ka ktien ka jong U Blei ka long kaba donkam ïa kaba ngin ïohsngew, ïa kaba ngin sngap. Nga kwah ban pule na u Mathaios ka lynnong ba 11, kane ka dkhot kaba 16. Ka ong kumne, hynrei kum kaei ngan pynsyriem ïa kane ka pateng bynriew? Ka long kum ki khynnah kiba ïashong ha ki jaka ïew, bad kiba ïakhot ïa ki lok jong ki, ki da ong, ngi la put jingput ha phi, te phim shym la shad. Ngi la rwai sngewsynei ha phi, te phim shym la sngewsih. Naba u Ïoannis u la wan, um da bam um da dih, bad ki ong, uba shong ksuid ïa u. U Khun u briew u la wan, u da bam u da dih ruh, te ki ong, ha khmih, u briew uba bam lalot bad uba dih kiad, u lok ki nongkhrong bad kiba pop. Hynrei ka jingstad ka la ksan na ki khun jong ka. U Jisu u kren ïa kine ki kyntien namar ba ïa u Ïoannis ki kren beiñ, ïa u Jisu ruh ki kren beiñ. U ong ngan pynsyriem ïa kane ka pateng bynriew kaba kumno? Ym lah ban pynhun, u ong. Ki long kum kita ki khynnah ïa kaba la khot ïa ki ha kata ka jaka ïew, bad ka Baibl ka ong, ki la ïakhot ïa ki lok jong ki, ki da ong, ngin ïa put jingput ha phi, te phim shym la shad. Da put da ki jingput ban ïa shad, kim treh shad. Ki ong, ngim kwah ban shad. Lehse kam dei ka rukom ïa ngi. Te kumta ki la rwai ki jingrwai sngewsynei ha ki. Hynrei kim shym la sngewsih. Da rwai da ka jingrwai ban shad ruh ym long. Da rwai da ka jingrwai sngewsih ruh ym long. U Ïoannis u shah jynit, ki ong ïa u ba u ïoh ksuid. U Jisu pat hui hui. U Jisu bad ki paralok ki jong u hui hui. U da bam, u da dih, bad ki kynnoh ruh ba u dei uba bam lalot. Ki kynnoh ïa u Jisu kumno? Uba bam lalot. Ym dei tang katta, ki ong ba uba dih kiad. Hooid, u dei u lok ki nongkhrong bad kiba pop. U Jisu u dei u lok jong kita ki nongkhrong khajna, ïa kaba kita ki briew ha kata ka por ka jong u ki da isih ïap ïa kine ki nongkhrong. Ym dei tu nongkhrong ba rah bul, ym dei, ki nongkhrong khajna. Namar kine ki nongkhrong khajna ki dei ki Jiw ïa kaba ki trei hapoh ka jingsynshar lane ha ka government jong ki Rom, ha ka sorkar Rom. Te ka sorkar Rom ki thung khnang ïa kine ki nongkhrong kiba dei ki Jiw. Bad haba nga pule ïa kane ki ong ba ka sorkar Rom ka ong phi dei ban pynpoi ïa ngi katta, te lada phi lah ban lum kham bun, kata ka commission ka dei ka jong phi. Te kine ki nongkhrong khajna, haba ki lum khajna, kim lum tang ïa kata kaba dei na ka bynta ka sorkar Rom. Hynrei ki lum kham bun na ka bynta ïa lade. Te dei hangta la ñiew ïa kine ki nongkhrong kum kita ki ingkhong shalangmat, ki traitors, kiba isih ïa la ki jaitbynriew, kiba ban beiñ ïa la ki jong ki jaitbynriew. Ki trei hapoh ka sorkar Rom. Bad ki Jiw ki isih bha, bad uwei na kita u dei u Zakhaios. Ba u don ruh u synran jong u Jisu, uba kyrteng u Mathaios. Kine baroh ar ki trei ha kajuh ka kam. Bad u dei ruh u lok bad kiba pop. Kynmaw ba u Jisu haba u wan shane ka pyrthei, um shym la wan na ka bynta kiba kumno? Kiba khiah. U wan na ka bynta kiba pang. Um wan na ka bynta kita kiba hok, u wan na ka bynta kita kiba pop. Tang ba ki kynnoh kham bun hangne, u dei u lok jong ki nongkhrong bad kiba pop, tang ba u Jisu um dei uba bam lalot bad uba dih kiad, ngi tip ïa kata. Hynrei ka ktien briew ka ju tam, lada pass na uwei sha uwei lei ka tam kham bun. Nga la ïathuh khana ïa phi shisien, ngan ïathuh biang. Ba kata ka long ba don iwei i briew i shong kali, tip na shatei thaiñ nongkyndong, i wan sha sor. Bad haba i prie ma i, kata ka prie ka jong i em ka ïong kum ka tyngab. Te dei hangta ka la poi kata ka khubor ha u ha ïew. Ba mynne ïong na don uwei u briew i prie ha ka kali, o i prie da ka tyngab. Ym dei ba prie da ka tyngab, kata ka prie ka ïong kum ka tyngab. Ka dei ka prie kaba ïong da kum ka tyngab. Hynrei ynda la poi sha ïew, kata ka khubor ka la ïaid na kawei sha wei. Poi haduh ban ong ba kata ka briew, ni phin ïohsngew ïa ka khubor. Ba mynne don ba shong kali nangtei na nongkyndong, na por ba prie ma i ka mih da tyngab. Ka dei kata ka khubor briew te mo. Ka dei kata lada pass na wei sha wei, da la poi shatai lada tang lai ngut ne saw ngut ruh. Ka ju don kawei ka jingïalehkai mo ba ïeng duh-lain. Lada phai kumto pyni leh kumto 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 kumto. Te iti ba nyngkong ta trai dang ïoh hi kumta, hynrei da la poi shadien la mih da kumwei. Kata hi ka dei ka jinglong ïa kaba ki briew ki long ha kane ka pyrthei kaba ngi ki im. Ki translate da kumwei, lane ki kham add shuh shuh, lane ki kham pyndap shuh shuh ïa kata kaba jia. Ba dei hangta hangne ngi i ba ki la pyndap shuh shuh da kaba ki kynnoh ïa u Jisu ba u dei uba bam lalot bad uba dih kiad. Ki kynnoh ïa u shakri jong U Blei, u Ïoannis u nongpynbaptis, uba shong ksuid. Te dei hangta u Jisu ong leh kumno, nga sngew ba u Jisu ong ni ka pyrthei te shisha kaba ba ngan leit kloi noh. Te dei hangta lai snem shiteng u shakri u aiti noh ïa la ka mynsiem ha ka diengphna, ong ni leit shato ruh kiw kiw kaw kaw, leit shato ruh kiw kiw kaw kaw. Hynrei u ong ym lei lei, nga wan na ka bynta kita hi pat. Nga wan na ka bynta kita ki nongkhrong, nga wan na ka bynta kita kiba pop. Lehse nga wan na ka bynta kita ruh kiba bym ju don jinghun. Te dei hangta nga ngeit ba U Trai u wan na ka bynta baroh. Nga ngeit u Jisu u shah. Ym dei tang na ka bynta kita kiba hok, hynrei na ka bynta kita kiba pop. Nga kynmaw haba u khun sarong awria u wan phai sha ïing, u don u hynmen jong u uba khlem sngewtynnat. Ba haba wan ha ïing em u i lyngngoh. Ba dem dem dem, sawa ka sop leh sawa ka speaker, dem dem dem. Ong te wan sha ïing i lyngngoh te. Ong, jia aiu na ïing i? U khot ïa u nongtrei, ong, eh, Bah Diang wan eh. Jia aiu meh ne? Bah Diang ne ngan tong para jong phi la wan tang ba duh. He? U kpa jong nga wai da ka sound kane kane. Khot nongshad ki nongïatam. Tip se, nga pa jong phi te. Oh, la pynïap sngewthuh na masi ba sngaid. Ani ka jingïaparty ta ha ïing te phi. Ine i hynmen haba i wan em i long nongwei te. Ïong a. Don lehse kiba wan ne jingïaseng ruh ki sngew lyngngoh, balei jia aiu ne? Ha? U da dom. U da dom ïa une u kpa, u da kynnoh ïa une u kpa. U ong balei kane ne? Une uba la bam duh ïa ka spah jong phi, uba la leh beiñ ïa phi. Oh, uba la leit bad ki nuti. Ah, une ruh kynnoh phi na. Ba leit bad nuti sum lei leit lang hi na. Trai u ïoh nai kata ka jingtip, u thaw. Lehse u U shu pynlong ïa kita kiei kiei kaba u shu kynnoh ïa une u para jong u. U shu mutdur. Namar ha kato ka por ym pat don Instagram te, ym pat don Facebook te. Um tip shaei. Ka mut lada u tip ïa kane, ka mut dei ma u ruh ba ïaleit lang te. Ha khmat jong u kpa u leh holi holi. Hynrei u bud dien ïa une u para jong u shano ba u leit. Bad ki thei nuti u leit. Te ma ïa lade ruh leit nuti hi imat. Te ka daw u tip. Lada u dei ba tip sngi sha, um tip shaei kata ka nuti ei. Te dei hangta u wan ha ïing ba u da sngewsih ba u kpa u ai ïa kata ka celebration lane ka festival ha ka ïing ka jong u. Ba u da kynnoh ïa uta u kpa, hynrei u kpa u ong, ma u ong, pa, nga la bylla katne, nga la trei katne na bynta jong phi, ngam pat ju ïoh tang iwei i khun langbrot iba rit ruh ïa kaba ngan ïa bam ban ïa dih bad kiei, bad ki paralok. Kaba mut une ruh u kwah hi ban party. Tang ba ym dei ba u party ha kaba paw, u party ha kaba rieh, ha khmat jong u kpa u leh kum khun tip sngi eh. Ne nadien nadien nga ngeit u leh ïa ki pop kiba rieh. Te dei hangta ka dkhot, ka lynnong Lukas lynnong ba 15 kane ka dkhot kaba 31 u ong, ute u la ong ïa u, ko khun, ha la ka sngi me don lem bad nga, bad kiei kiei ki jong nga ki long ki jong me. Te ka la dei ban ïaleh kmen, ban ïaleh sngewbha, naba une u para jong me u la long uba la ïap, te u la im pat, bad u la long uba la jah noh, te la shem pat ïa u. Te dei hangta ha kane ka celebration kaba ngi pynlong, lane kane ka festival kaba ngi pynlong, ngi pynlong namar ngi i shibun ki mynsiem kiba la jot kum ki khun sarong awria ki la wan phai sha u kpa. Te dei hangta katne kaba ngi ïoh ban pynïeng hangne kam dei ka jinglah ka jong ngi, ka dei ka jingleh ka jong u Kpa uba ha bneng ban celebrate bad phi kiba la wan phai sha ka ïing ka jong u Kpa. Ngin ai ka jingthap kti na bynta u Kpa namar u ai katne ïa kaba ngin ïoh ban ïa bam ki masi sngaid bad ba ngin ïa party. Katno ngut na pdeng jong phi la mih syep phuk naduh mynne? Sma syep ne ym tip sma? Para marjan i sma. Nga ngeit la rah chik chik hi. Phi, haba ngi don ha ka jingshakri Blei, lada kam pat mih syep em, kam pat dei ka jingshakri Blei. U Jisu ha ka diengphna haba u shah, u shah standard. Oh yes. U Jisu kynmaw ïa kane kawei, shuwa ba un kiew sha diengphna u da jaw syep ma u ruh. Bad haba u jaw syep, u jaw syep da ka snam. Te sa lei ngi shu jaw syep da ka um de. Amen. Leh ïa u, phi pastor Pher i la bujli saw san tylli sap ti poh naduh mynne. La hun hi ka sait lashai. Leh ïa u ba ngin ïa shad ban ïa kmen na ka bynta u Jisu, na ka bynta jong u uba wat na ka bynta jong ngi u pynmih ïa kata ka snam da ka jingjaw syep ka jong u. Te dei hangta em, bad ka jingshah ka jong U Trai ka diengphna kam dei kaba suk. Te dei hangta lada u la shah shitom na ka bynta jong ngi ban siew ïa ka dor jong ka pop, bad ngi la lait ram. Katno ngut na pdeng jong phi, phi la lait ram na ka pop, rah kti? Nang don sa ba sah ram ha ka pop. Khot aiti noh kata. U Jisu ha ka diengphna u la dep siew ïa ka ram jong nga jong phi, ïa ka ram jong ka pop. U da jaw syep da ka snam naduh khlieh haduh kjat. La long kumba theh da ka um ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba u da pynmih ïa ka snam ka jong u. Wat haduh kata ka snam kaba khatduh duh ka la mih. Ka snam bad ka um ka la mih na ka krung ka jong u. Namar ba u ïeit ïa nga bad ïa phi. Ba la ka diengphna da ka khmat briew ngim ïohi kaei kaba jia, hynrei ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, U Trai u la shim noh ïa kata ka jingsngewsih ka jong phi ha lade u shim. Ïa kata ka jingkhuslai ka jong phi u la shim ha lade. Ïa kata ka jingïam ka jong phi u la shim ha lade. Ïa kata ka jingjaw ummat u la shim ha lade. Ïa ka jingpang ka jong phi u la shim ha lade. U la shim noh ïa ka jingpynrem baroh khoit ha lade. U la shim noh ïa kata ka jingtim jong phi, u la shim noh ha lade. Bad u la shim noh syndon ïa ka jingïap bad ïa ka pop ha lade. Uta bym shym la tip ïa ka pop, u la long pop na ka bynta jong ngi, khnang ba ngin ïoh jingim na u. Ha ka diengphna ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop. Ba ka Baibl ka kren ïa kata. Shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 6, ka dkhot 22 ka ong, te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, ba la pynlong ïa phi ki shakri U Blei. Lada ngi dang don ha ka pop em, ngi dei ki briew em kiba jynjar palat. Bad ngi long kum kita ki briew, kum une u hynmen uba shu bishni beit, lane kum kine ki briew kiba shu accuse ïa U Jisu bad ïa u Ïoannis. Ym don jingkmen. Kata kaba shu peit em, ba shu i bishni beit, ba shu i stui stui beit kata ka jingim, ba shu criticize beit. Hynrei haba ngi la ïoh ïa ka jinglait, haba ngi la ïoh ïa ka jingim, haba ngi la ïoh ïa kata ka jingsiewspah, ngim kynmaw shuh ïa kiei kiei, namar ngi la lait na ka jingpynrem. Namar U Jisu u la kit lut ha lade, bad na u ha ka diengphna u pyllait ïa ka jingkmen ha ngi, u pyllait ïa ka jingsuk ha ngi, u pyllait ha ngi ïa kata ka jingpynksan, u pyllait ha ngi ïa kata ka burom, namar u la shim ïa ka jinglehrain ka jong ngi ha lade. La sah lyngkhuit ïa u ha ka diengphna, ïa kaba ngim long lyngkhuit shuh. Namar ha ka sngi kaba u Adam u la leh pop, bad ba ka Im ka la leh pop, ki la long lyngkhuit ha khmat jong U Blei, bad ngi la long lyngkhuit. U Jisu u shim ïa kata ka jinglyngkhuit ka jong ngi ha lade. U shah ha ka diengphna, u kit lut ka jong ngi baroh, bad ka jong u u ai ha ngi. Te dei ta ka Baibl ka ong, U Blei u pynpaw shynna ïa ka jingïeit ka jong u, ba mynba ngi long kiba pop, U Khrist u ïap ïapli ïa ngi. Shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8 ka kren ïa kata. U ïap ïapli. Ban ïapli ïa kata ka pop, kata ka sih ka sang ka jong ngi. Ban ïapli ïa kata ka ram ka jong ngi. U shim ha lade, bad u clear ïa ka ram jong ngi baroh ha ka diengphna. Ban dei hangta ngi rwai, ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop. Ba ka jingkit jong nga baroh phar ka la duh. Rom 6:22 ka ong, te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, la pynlong ïa phi ki shakri U Blei. Ba phi ïoh ban kheit ruh ïa kita ki soh jong ka jingpynkhuid, bad kaba kut jong phi ka long ka jingim bymjukut. Lada U Trai u la siew ïa ngi kat kane ka dor, kumno ngin nang ban shu shongkhop khlem da sngewkmen? Te dei ta lada phi la ngeit ïa U Jisu Khrist, da phi la pdiang ïa u. Ïoannis 3:16 ka dei ka dkhot kaba ïaleh lut baroh, tang bun pat ngim sngewthuh ïa ka dkhot. Ïoannis 3:16 ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. U ïeit ïano? U ïeit ïano? Mano ba don ha pyrthei? Katba u aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u. Shisien phi la ngeit ha U Jisu, phin ym jot shuh lano lano. Phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Phi ïoh ïa ka jingim bymjukut. Balei phim ai ka jingthap kti kaba jam ïa une U Jisu, uba ïeit ïa phi, uba la shah na ka bynta jong phi, uba la jaw syep da ka snam na ka bynta jong phi? Te dei hangta namar ba ngi la ïoh lait, te dei kam lei lei lada ngi ïa shad ruh haduh da jaw syep, da pang khohwah sa ïa peit lashai. Teng teng ni shuwa leit bylla sha lashai. Dep shto pep bylla sngi ruh ym lei lei. Ym pang hi re to, ïaroh ïa U Trai. Amen. Haba phi shakri ïa U Blei, ym don jingpang. Amen. Nga ngeit phin ym don jingjrem met hi ruh, phin ym don jingpang khawa ne, pang met ne, pang syngkai. Ngin ïa shad biang sa shisien ong, kyrwat la ki syngkai la jem syndon. Ïaroh ïa U Trai. Nangta pynkhih tyrpeng, bym pang tyrpeng ne. Mynne phi wan pang tyrpeng. Da la ïa shad ne, pynkhih la ki tyrpeng, are la jah. Mynta ne dang don iwei i samla i ong, Pastor, mynne ka pang ne ka kti jong nga, baroh naduh ba accident i pang beit. Mynne i shad, i shad, i shad. La jah jingpang. Ngin sa ai jingphylla shibit. Ïaroh ïa U Trai. Haba phi don ha ka jaka jong ka festival. U Jisu u ong ïa kane kawei, u ong, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, u ong. Lada phi plie, ngan ïoh ban ïa festival bad phi. He he, ha ha ha. Te ka daw lada phi la pdiang ïa U Jisu, ka jingim ka jong phi, ka jingim ka jong phi ka don beit ka festival. Ong phin ïa khawai bad nga, ngan ïa khawai bad phi. Hey. Hey. Don jingkmen shisha. Jing, jing, jing. Oho. Te kane kata nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi don ha U Trai em, phin ym ïoh kum kane ka jingkmen. Phim kynmaw ïa ka pyrthei. Phim kynmaw kiei kiei ruh. Phim kynmaw ban peit uwei ba duna uwei uwei. Phi i beit da ka jingïeit ïa ki. Bad nga ngeit kita kiba duna baroh ruh, la shim snem kin wan lang sha kane ka jaka ba kin ïa celebrate lang ïa ka festival. Amen. Nga la ïohi kata bun ki briew ki kren beiñ ïa nga. Hadien nangta U Blei u ktah ïa ki. U ktah ïa ki. Bun bha. Ki wan ong, Pastor, map ïa nga. Ai. Jai. Ngam tip ei ei. Hynrei dei U Blei uba ktah ïa ki. Te dei tang nga ainguh ïa U Blei, pleng ka dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba pynkylla. Te daw lada phi mih na kane ka jaka, yn sa don ba kren beiñ ïa phi ruh. Phai leit shato ma. Peit ma. Klim niam. La wai. Ong ba haba klim hi to ka niam ba dei ka dei ta ka rukom ta ei. Mynno hi ïathoh bad ta ka niam. Mynno hi la put jingput ba ïathoh bad ta ka niam. Mano ba la ïathoh bad ka niam, rah kti. Don ba la ïathoh bad ka niam. Ïathoh bad U Jisu kan. Ma U Jisu u dei uta uwei. U dei uwei. U dei uwei U Jisu. U nongleit kurim. U long u kurim jong phi. Bad phi, phi dei ka balang, ka kurim jong u. Haleluya! Phi khlem ïathoh bad ka niam. Lada phi ïathoh bad ka niam, phi sah riewniam, ta ka daw pap niam, niam, niam. Da tied tam, niam, niam, niam. Ym pah Jisu, pah niam, niam, niam. Phi dei niam aïu? Phi dei niam aïu phi? Phi don niam phi? Phim dei ka niam, Jisu dei niam aïu? Ta ka daw shu lyngngoh, Jisu dei niam aïu mynta? Da rah, phi da leit sha bneng, ei nga dei na ini i niam. Jisu, Jisu, ma nga, ma nga. Hai Jisu, ma nga. Nga wan na ita i niam, ai Jisu, ai peit. Da rah tu plakat kham jrong lei, kham sha jrong. Kaba sngewsih ka long, ïa U Jisu u ong ngam ithuh ïa phi. Balei U Jisu um ithuh ïa ngi? Namar ngim ithuh ïa kata ka jingsiewspah ka jong u. Ngim ithuh ïa ka jingïeit ka jong u. Ngim ithuh ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi la ithuh, la biang, bas. Tip top, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Bad haba phi la ithuh em, ka jingim ka jong phi ka la kylla na ita i jinglong niam sha i jinglong riewblei. Kumba nga kren mynne ba u Saul jong ka Tarsus u dei u riewniam uba beiñ ïa kine ki Khristan, uba isih ïa kine ki Khristan, uba byrngem, uba byrsit, uba pyrsad ka jingpynsniew ïa ki. Ha last em, na i riewniam i kylla i riewblei. He he. U Blei em un pynkylla ïa phi na ki riewniam sha ki riewblei. Praise the Lord. Dei hangta ba u Paul u ong, ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap, praise the Lord, ka long jingmyntoi, u ong. Amen. Te dei ta la phi mih nangne. Praise the Lord, right? Lada phi la shad ki ong ni leh khleh bieit kumtu ban tei. Ym lei lei. Ong phi ruh sangat lang. Ong phi ruh next year la wan lang phi lei te kham shong shit shu shakhmat hi. Phi ngeit ne em ïa kata? Wat ju kren sniew ïa ki briew. Ong da ki kren ïa phi ong phi ruh number one lashai. Ïoh tam ma phi ïa nga ban. Kan long kumta. Namar ka jingïeit ka jong U Blei kan pynkylla ïa baroh ki bym don jinghun ha ka mynsiem. Amen. U Blei un ai ïa ka jingïeit ba un pynkylla ïa ka jingdum, ïa ka jingshai. Un pynkylla ïa kata. Oh, ka jinglong niam sha ka jinglong riewblei. Hallelujah. Praise the Lord. Bad ba ngin don beit ha ka festival. Ngan U Jisu ong la phi ïohsngew ka ktien jong nga, phi plie ka jingkhang, nga ïoh ban rung hapoh jong phi. Nga ngan rung hapoh jong phi, phi phin ïa don bad nga, nga ïa don phi, ngin ïa festival. Jingpynpaw ka lynnong ba 3 dkhot ba 20 ka kren ïa kata. Praise the Lord. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Don hapdeng jong phi kiba pang na ka miet, phi la wan khnang ban ïoh jingduwai namar ka jingpang rah kti. Phi ong nga pang. Nga donkam jingduwai. Ngin ïa duwai shuwa namar kiba pang kane ka por. Nga khot ïa praise worship team kane ka por. Phin wan shane. Bad ïa kaba ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Nang don sa shi kynta ka biang hi. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin duwai shuwa namar kiba pang. Ale kiba pang wan noh shane shakhmat. Ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ba ngin ainguh ïa U Blei ïa ka jingleh bha ka jong u, ïa ka jingim ka jong ngi. Trai u la siewspah ïa ngi. Ma ngi ngi dei ki jong U Jisu.